Ensyamti ke India kum kanong yalam jong ka G20 na kabentashi sinem kaban sedang nadu lasai ke sengitat hadu ka laipau tarik nai wing jong usnem banwan. Ka Presiden Draupadi Murmu kalasam ya ka khusnam National Sport Award Arhaja Apuar baka National Adventure Award Arhaja Apuwei ha Rashtrapati Bhawan. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulakhot ya kibriya ban yashimta ha ka jing ya kantip jong ka man ki bar halor ka phang ka bayadai baka episode ba menta ubanai bakan top ya ki jing ya trailang ha ki benta ba pher ha ka imlang salang. Ka India kala sakhi baka don ka jing hyar ha ka jing yap jong ki long kami ha ka por baka khun na ka shispa lai phongut ha ka shilak ya usnem ar haja khat saw khat riu sha ka khandai punyong ngut ha ka shilak ha usnem ar haja khat ra ar pho ha ka jing le kai FIFA World Cup ar haja apu ar menta ka sngi ka Tunisia kan ya khun persha ya ka France kat ba ka Australia kan ya khun persha ya ka Denmark.